jingpule na gashiti ba ar u Paulus kalenong ga Blei kad khot khat ar hadu khat san bat khat nyo hadu khat pra da ka bakmi lenti her ya ga jingwan ka ski jo Blei bada ka ba pershang ban pen kloy ya ka hagata ka sngi ki bneng kin saklu haban da chot thiaw pat ki bor den rai kin sa hen ha ka jingplu ding kada ka ba ngihmi lenti kalom ki beneng ki bathmai bar ka per thei ka bathmai ha ki ba ka hok chung u Blei kan sa shong sa kat kum ka jingkular chung u te kum ta go be I tam kat ba phi akmi lenti ya gane tole kat bala bau try un shem ye phi ha ka jing so ki ba klem jing tingen ne jing tho dak to da per khan ba ka jing yai sha slam jong u try jongi ka tho sha ka jing pen em kumba u Paulus u para pa I jongi ola tho sha phi da ka jing start bala ai yu u da u Blei ya phi te lama ham lu pa ko para bangen ba I to phi kir bha yala de yo phi sha yalam bakla da ka jing pen bakla ki reus new but phi du a ya ka jing smo shngan ka ba phi don Henry to nang san ha ka jing I a but ha ka jing tep ya u try but unong pen em jongi u Jesus Christ ha u ka burom menta but shadu kasngi ka bam chukon amen ka ktien jong u try ka sam khandai pho gat khon ar lu saw shipho khat saw but khat hindriu Shwaba unka ya kilumba Shwaba mento ya ga kendo bat kaperthei na bom jukon shabom jukon melong u Blei me pin kala kendo biang ya ubriu da ka ba ong ko khun ben riu to phai biang sha ka mei ram o shi hajar snem hakmat chome kalong tang kum ka hennin ba shuja ne kum shi sin a men mien karta jing em henyo posnem ne wat pra posnem habashat bakoi la ka jrong makana tang ka jing deng bat ka jing lanon ka phet bak bat ngim don shu to pendap yangi men step da ka jing I chome pangin dup shat kmen pat ngin sngo bha baro shirta to pen I ya ki kamba jome hala ki shakri padya ka burom jome ha ki khun ki khti jongki ka gospel kat kum u Marcos pukhuin kalandong ka bakhat ar kat khot khat lai hadu khat hinyo lapha kat to ka ningon ki Pharisi bat ki Herodian shau Jisu banyo kem daw yu u ha ka jingkran kilawan shu u bat ki laong ko nong hi kai ngitem bamilong u bahong bam salya ya ka ba ki briu ki per khan mem yo shiliang khmat yano ro Henry mihi kai shira ya kamon u Blei hayathu yangi ka bit ne em pansiu khatna ha u kaisar ngidei pansiu ne em u Jisu ula yo I leng ba ya ka buitu jongki pat ula jawab balei pipershang bandiam yanga hawanra katingka rupa pangan pen hilawanra hau kawai bad ula kele kane gadur bad kajintho jongno ki jong u kaisar kila jawab kumta u Jisu ula ong te to da siu hau kaisar ya ki jong u kaisar padha u Blei ya ki jong u Blei te kila sngo phla yu ka gospel jong u try